Ka result jong ka Higher Secondary School Leaving Certificate Examination 2024, HSLC, na ka bynta ki samla pule ha ka Science, Commerce bad Vocational Stream ba la pynïaid da ka Meghalaya Board of School Education Tura, yn pynbna ha ka 8 tarik u bnai ba san 2024 ha ka por long office. Ïa ka kot pynbna result lah ban ïoh da kaba download na ka MBOSE official website www.mbose.in. Ïa ka result yn ym pyni ha office MBOSE ha Tura bad ha Shillong. Phi lah ruh ban peit ïa ki result ha kine ki website www.megresult.nic.in, www.meghalaya.shiksha, www.result.shiksha, www.jagranjosh.com. Kane ka long katkum ka jingpynlait khubor da u Bah T R Laloo, Controller of Examination, Meghalaya Board of School Examination, Tura.